FHP was kasihan yang terpau yang jika snobiau bagi jika somsi halal kecil mina jangka sokar tadi sokar di itu dia was kasihan distrik jumi agak beda kawai ni kalian kebentar jom beda berkakot kakia agak beda berka maternity and child hospital kaba ya building geladap pancina pada kini kisnam geladap geladap berkacau sokuman ba layok ban sanction ni kitiar ki biadai bat kani ka hospital ka badai nam ta jong ki long kami bat ki khlong ban yo ki jing sumar ki biang e na kaliang jingi kom ka FHP was ka sel dang hau very much nila let me cepo dia machu bangi dawa bai jakani hospital ngan kaman plino mardor namar ba kiladon ki tiar kitar ki ba na kaliang sarkar ki kaladap ban sanction na du kini kisnam ki bala leino namar kini ke building ro la khanslam badat pantai nrai ngisno por binglit mi jong na kaliang jong di jong dia show ba kedang duna ki man pawa ngi na kaliang ngi dawa badai ban biang lo itu ki man pawa bat ya kitiar ki badai jong ka was kasil ko pilara shawai te ngi na kaliang jong ka was kasil jong ka FKGP ni dawa ba penkloi ban warra de ki wei pat kitiar bat penkloi ru ya ka jing pli ya kani ka hospital nomor kani hospital kamdei kanong ganti jong kanong stoy nade jong pajak nong sinang tang kanong stoy rai kani ka MCH kadai hi kanong ganti jong ka was kasihel hi borok kawai ka bagi pajak ki bawan lagi sinang ki kendong mani sinang ki khamjai nanong stoy ki don kam ki jing sumar ki ba wat tang ban poi hanong stoy ki jenjar nomor ki wan kum na ki area ki bajangai nar ki area ramrai ki area moe bat ki wei ki benta ki ba sitom ha ka yat ki yang umdei tang ha kajing sitom hakai ban pendap ya kajing kam ha kaliang jaga pisah rai ka ba sitom ru hagilintia